Watla artli kisnam kilayat Henry hadu minta kisamla puli na ka batch arajar arpulai bat arajar arpusau kimpat yo eka scholarship jongki. Katu kat ni kisamla ki badang beteng ya ka jing puli kilalaj wat jing shai na ka office u director of higher and technical education halaj umkra bat kilaya kundu yu join director uba first born Ramsi. Join director ulaong baka Ministry of Tribal Affairs kadang supelat pisa dang shen. Henry ke jing badai bakim patla ban download ya ka amount. Kini kisamla kila pinpau ya ka jing smo kia haluar ka jing pinslam ka sorkar haba ki jukino babu hakmat ik pule puthi Henry ka scholarship pan ka suslam bat pendu jing kermen ya ki. Kila ongru baka sorkar ka don por ban pinlong tamasa Henry ka jing jong kisamla pule pan ka susha no. I play ro ikiparlo ki bayawan lang nang ki college ki baper Shillong College Shirpi St. Anthony's St. Mary's ki bawan banya an si mahal but kajingwan jongi ban sekene ka DHTE kalong banginwan wat jingtep ya kene ka scholarship ke jongi ba hadu mentang payo bagi bun ki kena kila yo ya ka scholarship but bun na pedeng jongi ro payo apinyo hajang ki kena payo ya ka scholarship but kapapun lang yung pangin wat jingtep siya ka DHTE but kat ko mangilawan hang ne hapo DHTE ngi yo jingtep ba kade ka Ministry of Tribal Affairs ka bampat pelat ya kene ka scholarship jongi bangkap pat fund ya ka scholarship dia kajingkili kalong ba ya kene ka sarkar jilla ka jongi kalong kade ka diukti kade ka kamram jong ka sarkar jilla bakan pressure ya ka sarkar jilla jong ka India ba yang ye ki samla bangi deban ngin yo no ya ka pisa scholarship na mababu ni ki pedeng ki kena ngi depend banyak kene ka scholarship bangin yo ban ngin bangin pursue ya ka jing kuliah ke jongi but kumba menta ngi iba ka drop out rate hapo ka Meghalaya jongiru kahai ha hadu kata-kata yo let's say kala ban long ba ki kena kimla ban support ya ban siu by class kumnu bangkin jam syaplang ya ka jing kuliah jongki but ka penduk min sim ru ya ka ki kena ki samla ba ka scholarship ru kam hadu menta kam payo but kalong ru ka eke basmusi ban yu ibalong kumne ma namar kik paru ki pun ba bela but ki kena samlar ki pun ba ki lane treitang ikmie lane treitang ikpa but kalong ru ba ni kerparu ka sarkar jilla bakin ba kalong ka ba la ba pin pha shitine pha dik eki ba ya ka sarkar jilla bakan perlanya ka scholarship jengi but ka chief minister jong ka Meghalaya jengi uang ba ya ki kena samla jengi uang ba you are the bright future of this year hende kar kum bangipet menta pede kam bright chuken kala long dum kala penduk jing kerman ya ki ka baki ang lut ki kena samla ba ki ka baki kwa haka ka jing im ka jongki ro ka penduk jing kerman ki samla bakin long kalawai ka bapnai kin jong kene ka jela ka jongi ngin ibakan ki kasarkar jongi kalong kloy bhatangi kini kita masa ki cherry blossom wana kinong roi ki baper kat baya ka sarkar ka jongla ka jela ka jongi pada te kala nang duk ken sai ka de kata ka jing pam sim kya jong ka sarkar namar ka sarkar jela jong kal asulong kendro palat tangya kini ki tamasa ta Ema kajing sya na mangi senior jongi kepada ina St. Anthony's ro ki lawan sen te kajing wan jongki ro ka kelong kumtu ka mangi iha kini us ba ki batre hang ni ki ong ba pian wat namta ban thitjan thitnap na ta ro kali kawai ka ba kilayo ka respond dai ta kalong pas kusi ande kajing wan ka jongi bar bor ngi sajwan hi ban wan kli la sing dang yo am ngim neng yo syu mo namar ka panlong yang ka ba ngin du jing kermen no kan namar ha kajing long jongi ka mangal ong mane bangi jenjar ngi spa te kajing wan ka jongi kalong ba makiru ki ong bang ken sayo ngin sayo te bona parang palog jongi ki kilayo te manus nam kumat bang sayo be hubnai November December te menta ha ngila po hubnai March tingin padyo ek ta scholarship jongi keren jongi sipo kumat ba makiru ki ong bang nang ka ministry jong ka tribal affair ma kala da release ha hubnai menta ha ka khalai trek te maki kilapan ek te ka format jong ka lengba ka computer base ka jongki ti ki ong ba kim patla ban download ya kata ka amau ba kin page ma te kata ka jing ai jumut ke jongki bat ki ong ba ngin sanang yo ki ong wan du jing kermen pule bha ne pin sayo bet ndai mangi long i don ka jing du jing kermen ma namar ba kumba nadu ka central government ro kala ong ba kan fokus fast ka education sector pela da kumne ka education sector po jong ka jela jongi kemut ka kam yat
bah mud ba ki student ki jenjar ma tang ban yo ka scholarship ka badai ka hok jong ki kim yo de kalong ka ba ek mar mentang yo i ka jing thmu jong Narendra Modi ma prime minister ba lingbag ka Wiksit Bharat ba un panlong ya ka India ha ajar sau punyau kamut ba kanlong ka develop nation telada ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar India hi barak wai kim pet choy ka education sector kan pendeko ka komprikam bisongka kamut kalong ka jenjar kan ban pet kita ki samla ka bedon ka sap ka phong la ki skill ko ki development bat kumjor kam tamba ki juong ba ka MDA mo ka sarkar MDA ka buram ki sajong bang kinput priority ka education re hedu mentamane kamut mang yo ba ki samla pule nadu ki badai ha ke higher secondary school jong class 12 te ki badai ha ke under graduation ro ki padyo te kalong ek ba jenjar ke ki samla pule ma ban ya chikma ki jong pule mar menta semester boro kila ong yangi ban siuno ya ka by class wadi ka semester bala dia buna pedang jongi ngi pandram mo te ngi ong ban panpai da layo scholarship te mentang padyo te kalong ka ngi bangin siu kan ya mangla matai mene mo don ki khna pedang jongi ro ki bay ki ba belahi kumangaru nga belahi kumanga nga sadle ke night security kat mentaro nga ngayo scholarship melasiar nga thidra ka skuti tengah sadle ra video per patan gumto te kalong ka bayarap yangi hindai namar ba ban support amdere nga tangyala de para nga hapet lang te long kalong ka bajenjar te kumbangal ong mene kumut ba na kaliang jong email pa jong irong ya jenjar ma dei farmar bon paling ki bawan sa silong mat kabay class kabay yung kabay bam kibay light kala bon ta long kata kalong jenjar don na paling ki khna rom ta ki kimlet re ka day college kilet ka evening college ma kum hapo sa antris kilet da ka evening college khnang bakin yo belaman sngi kala ka sarkar kam phai khmat cha ki samla ki don sap numar ngan ong phi ba bon ki samla ki ba don ka sap ka phong nam ta ban tibet ila dei ha ki jing pulih rail da ka sarkar kam phai khmat long kalong ka ba e ta ki numar kum bala ong ka tin kasi ong baro beri bastad ma ong melung sestamba baro beri bastad manu bala ban lana kam ka pli kalat puno laj ban karante kalong ka tapi la kam dan kinong plilat ki ba pitin nanti yangi kumut ba kalong ka bajenjar te kadang ipe ki jelaro ki gitu ki ba duna long ki chaj ai te ka scholarship ka ba ma ki dei ban ai ki ka hog di student ngi la dan ka group ka organization ma kum ka student organization nga ban ma kum ka WhatsApp group te mangi la discuss ngi la conference ko ya kam tan singi ngan wantang ki ngot ma gila dan college kumbang la batai mena po sa jenis na Shillong College te na Umsirpi College te na St. Mary's Kiwi College la ya join lang ni de mata ki jing tumu ki jong lang menta ya bangin wantang khinjet ngot ma nang ba ngintang wat jing tip ki ai ka respond jong ki te la da ka sarkar kam sngap te imban se ban khatlang ya baro ki samla ma ban wan sikma di ka bangan wan ya le ma ban protes ban yo ka la ka jong ka hok ma